Pio yang ne perlo kumno nga ai jingbam sniang. Kebanang ko nga lada pen I ka kumno pan ai jingbam sniang. Te hakne ka porpat nga pen I ba nga ai kum sniang ha ka por mensi. Te kumba pio yang to nga ai pikro ba dus kum. Bat ka sit ketung. Bat ka sepet mapi kumno kisniang ki bam ne kimbam ki di ne kimdi. Te to ngene peno. Layo yang to kasniang kadi bahai kene ka kabang bah namar kadan sit ketung te pensio I ru yaki atli kisniang khon ki bakan ne kasniang kimihi kakha hakabanang kong kakha komban tuli te ngila ipsa kini atli penhe hikini bat babun pat ngidi hiki pio ikine rugi di bahai ka namar ka bang ka sit ketung bat pikro bat uskum malumala te ngan spen I pa di penda katukas niang kemi kalakha khon biang ngan spen I pi kanot liga kha ni kumta